Kani ketika batesi TV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni, balawan rasha pi da ka orange nisan, lom so po niya fabricate Shnong. Kajelang joko kanhon menteri kebala dep long haki kendat sengi balala. Ka Sorkar kala syem ya karai, ban Shah no ban Plie yaki yo sisen siteo haki thai Nongkyndong. Henry haki jelang jong ka kanhon menteri kebala long haka khatlai terek mentau benaya yong arajar arpopan. Ka Sorkar Meghalaya kala rai, ban khot syo yaki ni kiyo kum kiyo sisen siteo, Henry khot no yaki daki yo Shnong. Bat dang Shah ban Plie yaki, Henry ki pai ba ki dai ban buat renti. Dia ka jing ptha jong ka Sorkar, ban yulum pai ba haka ju ka jaka, bat ban ya jengai na uwei hapdeng ka waipan. Ka rai ka baka kabinet klasim makanika tayo ka baladep kabangi ni khot bangin Shah no ban Plie ya ka weekly market mentangi penkelano ya kata ka kentin weekly market Shah ka bangi ong ka local village market katkum gitu ki Shnong ki jaka ka bakila ban tulong arsngi lani arsin seteo lene laisin seteo lani sisin seteo ka syong haki te yakani naklian ka Sorkar ka kabinet kalasya bahkan Plie kani ka yau tanba ka social distance ka protocols they ban but renti ban but renti tenrai haki tu district kebiak khap bat ka Assam bat ka jela Assam lapi ong kong west Khasi west Chanti Hills lapi ong ka Riboy district lapi ong ka west Khasi Hills bat lapi ong ka tika North Karu Hills bat kitu ki district kuik baya jan bat kanika jela Assam ya kata ka kabinet ka Shania ha ka jingpet benia ka jingpet ngor jong ki deputy commissioner la ki idei ne kim idei ban Plie lene ban pelong ya kata kayo